kha jong ka Mawhati constituency. Ka point kaba ar kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Bun na pdeng jong phi, phi la ïohsngew ki jingkren. Hynrei nga kwah ban pynshai. Ki nongkren, ki nongwan campaign election, kiba wan mynne mynsngi hangne ruh, ki kren ba u Bah Charles Marngar u rung sha ka NPP na ka bynta ka jingmyntoi shimet ka jong u. Mynne na kane ka jaka nga kwah ban pynshai ïa phi kane ka por. Kiei ki daw kiba u Bah Charles u join sha ka party NPP? Balei, don aïu ha ka party NPP? Bad kiei ki daw kiba pynlong ïa u ba un join sha ka party NPP, ka National People's Party? Kaba nyngkong ngan ïathuh ïa phi, kum la kren i Bah Mode mynne, ka don ka jingïakren baroh na ki leader jong ngi ba ngin ïa join. Ha katu ka por ki don kiba sngewtynnat, ki don kiba sngewtynnat. Hynrei ha kawei ka sngi ngi la pynlong ïa ka jingïalang ha kaba bun bah kumba 1500 ngut. Ha ka jingïalam jong President Bah Daminot Sliang, ngi la ïalum lang baroh bad ha kata ka sngi ngi la shim ïa kawei ka rai bad kata ka rai ka long shano ba u MLA un leit, ngin ïa leit shata. Hadien kata nga la ïakynduh ïa u Chief Minister. Bad haba nga ïakynduh ïa u Chief Minister, ngan ïathuh ïa phi, u Bah Charles um dei u briew uba bieit. Nga leit ban join ryngkat bad ki jingdonkam jong ka constituency. Kaba nyngkong, ka Mawhati C&RD Block kaba don ha Umsohlait kaba la dep pynwad ban plie. Kaba ar, ki surok. Kaba lai, ka college. Kaba saw, ki skul. Kaba san, ki jaka sumar bad kiwei kiwei. Ngan ïathuh ïa phi, nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi, nga wan ha kane ka por ban ïathuh da ka jingkmen ba kita ki jingkular baroh ki la urlong. 25 tarik la dep ban plie ïa ka Mawhati C&RD Block ha Umsohlait, baroh phi sakhi. 52 snem ka jylla ngim pat ïoh. Mynta ngi ïoh. Nga sngew dei ban ai ka jingthap kti kaba jam na bynta ka party bad na bynta ka government, ka sorkar kaba la ai ha ngi ïa ka Mawhati C&RD Block. E ki bru kiba ong pynbeit election u dong mano ne u Bah Charles. Ngan pynthikna ba hadien ka MDC election phin sa ïohi ba u Block Development Officer, u BDO, un sa wan ban shong hangtei. Baroh shi katta tang na ka daw ka pension tymmen, tang na ka daw ki ïing baduk, ki paidbah nongshong shnong, phi hap ban leit shaduh Umsning, 27 kilometer. Mynta nangne ha Umsohlait na Mawhati ïaid da kjat la poi hi. Dei ne em? Hato kam long ka jingkyrkhu ïa ngi? Paidbah ba ïeit, phi mut ba kane ka block wan buh tang shi bnai kan leit noh? Em. Haduh ba u Bah Charles bad ma ngi ngin ïap ruh, kane ka block kam leit shuh na ngi. Ka dei office kaba neh junom. Wat lada ma ngi ngim don shuh ruh, kane ka Mawhati C&RD Block kan ïaineh ha kaba ki pateng ki khun ki kti ki jong ngi kan ai ïa ka jingshakri. Kaba ar, ki surok, nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba nalor une u surok uba ngi la ïoh ha ka por u MLA barim naduh na Umsning Latjiki Road haduh Sonidan, mynta na Sonidan sha Umsiang, ka estimate kaba 160 klur, ryngkat bad ka jingkieng ha Umsiang, u Chief Minister ha ka jingwan ha Umsohlait u la pynthikna ban pynurlong ïa kane ka surok. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba i Sir Prestone ha ka jingwan jong i ha ka meeting kaba long ha Nongjri, i la dep ruh ban pynbna paidbah ba in sa ai ïa kawei ka college, ka People's College. Bad kane ka dei uba u Bah Charles Marngar bad ka kynhun ngin bud dien ba ka dei ban ïeng hangne ban pynsuk ïa no, ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Mynta ki leit college shaduh Umsning, shaduh Nongpoh, sha Shillong. Kan poi ka por ha kane ka term ka jong ngi ngin ïa leit shitom ban pynurlong ban don ka college. Ka dei ka jingphohsniew kaba ma nga kum nongïalam nga phohsniew ba ka dei ban wan hangne hapoh ka constituency ka jong ngi. Kaba lai ngan ïathuh ïa phi ki kiwei ki surok. Nga sngewkmen ban ïathuh ba u surok Mawrong uba la sah da ki phew snem uba la jot rathai, mynta la ïaid tyndar 16 kilometer, kin sa sdang ban trei noh. Nga sngewkmen ba u surok na Mawlasnai sha Kdohati 20 kilometer, kin sa sdang ban trei, ki la ïaid tyndar. U surok ha Pamlatar, ki don ki nong Pamlatar, nga pynthikna ha kane ka sngi ba shen sa sdang ban trei noh ïa u surok ha Pamlatar 8 kilometer. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba u surok Lymphuid 16 kilometer uba la sah mynta da ki phew snem la ïaid tender bad shen yn sa pyntrei noh. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba san bnai nga don bad ka party NPP, nga don bad ka sorkar, la dep siang rong ïa u surok Umtrai. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba u surok na Umkra ba ïaid na Mawrong na Umkra ban pynmih sha Syntumaw sha Mawtari, 9 klur mynta la sdang ban trei shai shai. Bad kawei kaba nga sngewkmen eh ban ïathuh ïa phi ba ki proposal kiba bun bah kiba nga dang phah sha ka government, da kumba ong i Bah Deng mynne, da ka jingïatreilang jong ngi, ngeit ne phim ngeit, kine kin sa urlong. Bad nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, paidbah ba ïeit, ki don ki shnong sha border ki bym pat don ïing skul. 52 snem ka jylla ngi la dap, pat don ïing skul. Ka jingisynei ïa ki paidbah nongshong shnong. Hynrei nga sngewkmen haba nga pynsngew ha u Chief Minister jong ngi, u ong, Bah Charles, ai ïa nga ka list ngan leh noh tang hadien shi taïew. U la ai bad mynta la sdang ban trei shai shai la jan dep. Paidbah ba ïeit, lada 52 snem ki bapli ha border kim pat ïoh skul, long pop ban join NPP? Ha? Paidbah ba ïeit, ngi sngewdei ban ai khublei kyrpang ïa u Chief Minister bad ïa kane ka party. Lada u Bah Charles Marngar um ïohi ba kane ka party ka don ka mynsiem ban shakri, ban wanrah ka roi ka par na ka bynta ka Mawhati constituency, balei un leit ban join? Nga kwah ban ai sa shisien ka jingthap kti kaba jam na ka bynta kiei kiei kiba ngi la ïoh bad kiba ngin sa ïoh hapoh ka Mawhati constituency ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, lada dei u Bah Charles u dang neh ha ka Congress, imat kine kim pat urlong. Dei ne em? Lada phi pynjop mynta 5 snem, sa 5 snem phin pynjop biang, ïoh ym ïoh ei ei? Kaei ka jingmut jong u MLA? Ka jingmut jong u MLA ka mut ban wanrah ïa ka roi ka par bad ka development hapoh ka constituency. Ngan ïathuh khana ïa phi, dang shi bnai nga wan shatei sha Bangalore, nga shong aeroplane bad uwei u rangbah uba i khain bha. U ong ïa nga, ko Bah, me dei na ei? Me dei uei? Nga ong nga dei u MLA. Nga dei na Meghalaya. U ong me jop na kaei ka party? Nga ong nga jop na ka party Congress, tang ba nga la phet sha ka party NPP, ka party kaba don ha sorkar. U ong ïa nga, shabas. U ong ka constituency jong me ka dei ha nongkyndong ne ha sor? Nga ong ka constituency jong nga ka dei ha nongkyndong. U ong la biang palat. Hadien nangta u ïathuh ïa nga, u ong nga dei uta ba leh ïa ka political survey ha ri India baroh kawei, ki jong Modi, ki jong Amit Shah bad kiwei kiwei. U ong ha ka jingleh survey jong nga, imat ka Congress ka dang shim por sa kumba 15-20 snem ban wan ha ka bor. Te phi ïohi shisha ka result mynshem taïew ha Delhi. 48 ka ïoh ka BJP, 22 ka ïoh ka Aam Aadmi Party, ka Congress zero. Dei na kata ka daw ba u Bah Charles Marngar u hap ban shim ïa ka rai ban don ha ka sorkar, namar khlem sorkar ngim lah ban pynkylla dur ïa ka Mawhati constituency. Te nang ngeit phi ba ong ki ba myntoi shimet u Bah Charles? Phi nang ngeit ne em? Paidbah ba ïeit, nga leit sha ka party NPP namar ka jingdawa jong u paidbah. Kum u kpa jong ka constituency, ki bun ki longkmie mynta kiba don hangne. Lada u kpa jong phi, phi dang shong ïing phlang, u leit wad jingbylla, u leit wad ïa ka kam kaba bit kaba biang ban shna ïing tin, phi ong ko kpa nai leit. Ynda la ïoh ïing tin, u kpa u pyrshang ban trei kham bha ban shna ïing slep, phi ong kpa nai leit. Kum u kpa jong ka constituency uba don ïa ka jingkitkhlieh, nga hap ban shim. Ai nga mat shah kren, ai ka pyrthei kan kren, tang ba nga tip ba ki nong Mawhati kim kren beiñ ïa u Bah Charles. Kiba comments ha ki YouTube, na ki 40 lak ki jingdon briew ha Meghalaya tang 1000. Dei ne em? Ki nong Mawhati jong ngi, nga sngewthuh nga la ïaid kylleng mynta, sa tang saw san tylli ki shnong nga la dep mynta ha kane ka election. Nga lap ba ki paidbah jong ka constituency ki dei kiba stad bad kiba sngewthuh. Te paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, kum u MLA, ha ka jinglong MLA ka jong nga, naduh snem 2023 haduh mynta, katno ka jingkhia ka jingkit, namar ba nga don ha ka liang pyrshah, tang ka bai ambulance ha ka shi bnai nga hap ban lut 50, 60 hajar. Kiba ïakynduh briew ha Nongjri man ka sngi Balang, ka jinglut kaba bun, ka tulop 2 lak tyngka shi bnai. Ka skim MLA 2 klur shiteng. Mynta snem nga la pynmang ban thied tin 575 ïing, 1 klur tam ei ei. Kaba sah ka dei sa tang 1 klur shiteng, 1 klur tam. Ki don kiba pan ïing dorbar, ki shnong kiba heh, lada nga ai ïing dorbar 5 lak ym pat dap ban shna. Lada 20 lak kawei ka ïing dorbar, tang san tylli ki ïing dorbar, san tylli ki shnong ka la long 1 klur. Kumno ngan leh 153 shnong? Paidbah ba ïeit, dei na kata ka daw ba nga hap ban don ha ka sorkar ba nga lah ban leh ei ei ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka point kaba bud nangta kaba nga kwah ban kren, ngan ym slem. Ka point kaba bud kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, paidbah ba ïeit, ka don kawei ka lyer kaba beh ha Ri Khasi bad Jaintia. Bad kata ka lyer ka dei ka lyer kaba pyrta jaitbynriew.